Ki engineer juga MeECL mentaka sngi kawei tarik lber arhaja arpoi kila pynlong KAKHIH ben pyrshah jingshah SOSPON uwei Superintending Engineer nangta jingmap ikabil klur tam juga wei karkhana sain Byrnihat bar kiwei de kimat kiba kibor pyniaid shym sngap ne jubab jingpen sngu jong kini ki engineer tengina kani ka sengjongi ni condemn ya kani ka jing le jong kani ka management but tak haduk ba kala tumbiang iu hagi syuki kabo uju syang menshwa ni num syang thai ni nyai beteng ya kani ka jingiakhih jongi halor kini ki charges kiba ka management kala om ba balak keno kuga failure of officer to perform duty ni tip baka post jong Superintending Engineer Energy Management kalau ka post ka kam ha ya ki expertise ya ki jingnang ding tip ka kerpang tak ada odon kam ban ai training ya kini officer lani kino ko basang tu syuki namar kani ka kam dei ka basuk kani ka kam kolong ban perkhat bat ban pe bakum no bat kat no kini ka power ki jodon kam ha state ka jongi but takada uni officer teng yo ase umyo thiaru hapet be hanon go por ya ke jingdon kam jingduna ya ke jingtam wa balance be ya kini ke baro te kani ke jingno jangka management halor ba uklam le bhaya ke duty kalong ko bom shong nong rem namar uni officer claim na phak training ai shwaba simply ya kani kam but ula trei bro kata da kajing start ke jong but kajing nang jong ba ulap ha kajing trei ya KAKHIH dalam khamad ke MeECL Engineering Association kabla long hajaka trekam halum jingshah barah keleng ki jaka trekam jong ke MeECL ha kejala but nilai ha kot kubor ula shumap ya unum saya prakas kumba klur nyopau saula naka klur saupau prala kabadai ka penalty ubadai ban seal namar bola temporary ya kene ubitar handela shumap balai shumap habai gini kiba ordinary consumer jongi pat amlang man ma should disconnect bai kabla yu tai pat ula shumap bas kawei ngane chu ibi UCMD dan ka bor ban ma katkum ka act KAKHIH kalong nak bedeng lama yong nak bara plakat banner ringkar kerja perta slogan berkumjuru kerja lang hakmat office ikwa ban penpau hang ni ba the government of the day kadai ban shym firm action halor ka loss ka jongi bidon ki jaka kiba siteng miet klur ka jong ki ha bakan her ka kiu balai hapo shillong city and surrounding finpet kat badang miet klur kadang her kat badang sikiwe ki jaka namku abon komunal nyimku abon komunal handrai kala de ka por bagini sai madam bat ka loss kadin nasik tagi area bat ka kiu sikiu hadu mastep nrebeje nyobeje but suddenly ka here sendat kamu ka don ka illegal things ka bangidon kami inquiry ya kani namar ba kini kidi ki ki contribute ya ka revenue ka jongi ya ka loss ka jongi hagisni ki banwan nyimban se la ka dayangi bagini expose bar khat in happen expose namar ngiru ka ta yangi ku NONGTREI ni syakran ki pai ba ka performance ka jongi ni syakran hari ngani thoi pi ki officers ki jongi ki NONGTREI ki field staff bar khat ni trei ni ai 100% but sngi ban miet ni le bar restore ke power handrei ka support ka bangiyo national kolong very minimal la ka diga manpower la ka di hekitiar kita but ka basmosi do kolong ba kumbi president juga MEA la penpau kat bagi tiar pat ka bagi kiwei kolong SHAH SPASHA LAISPASHA finflate kene ka di ka AKHIH ka basmosi ka bangimla saban pediang